Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haka arpulai terik mentau bena jembang arhajar arpau. UMDC jong ke Mauhati constituency ubak Charles Marngar. Ulalum da ke jelang ya borok kino sensar jong ke thaj maulasnai bat Mauhati. Ban ya theri tai halor kumno ban penjanai ya ke jingya trai lang ha pedang ki bor sensar snong bat kinong trai jong ke tnat ke kot ke khia. Na ka benta ban ya khon persya ya ujingpang coronavirus. Kane ke jing kendo jong kino ilam snong bat kinong trai jong ke tnat ke kot ke khia kolong ru. Ban penkhre na kebenta kinong song snong jong kejela Meghalaya ki ban sawan phai nabar kejela hakini kisni ki ban dangwan pau genjing sungu ya IMDC bodan borom jengi ba cas warangan ba ila lum lalang yang ki ba snong ban ya diskos lane ban ya sutu jingmut ban yo ru genjing persai na I doktor jong keneka PEC ki jungi markat haduk menta ha kani ke area ke jungi bahap hapo kani ka PEC jungi ki babun ki snong ki don yakini ki kena lane ki nong tre ki bawan na sabar jong ka jela ke jungi te ki babun habade bat ki rule ki an kumno ban ki protocols lan ki rule ki an kumno ban habayade ban te lakam lane ban sumar lane kumno bade ban le bat kini ki kena ki basong karantin kemudian na peng jungi kirang basong bud ki bud patip bah ya kirul ki ar kirul ki an kumno ban sumar te ngasu ban penpau ke jing sungu ya IMDC jungi bala lumlang bat dakani ke jing ya lumlang jungi kirang basong ki bahap apo kani ka Mauhati PEC jong kani ka area jong kani ka PEC ki jungi ngisau bangina yo sibun ke jing mentoi ha ka bangina yo ke jing pensai na kaliang I doktor in charge jong kani ka PEC ki jungi ha ka bai la batai kumno bangin le ngin rum ha ka bai dei bat ki ni ki brew ki bawan na sabar jong ka jela te so ban penpau ka jing sungu ya IMDC hadu kata ka bai la simkhia ha ka ba mengi kirang ba slong ga yo sibun ka jing pensai na kaliang jong IMDC kumju na kaliang jong I doktor I bala ai ya ka kum ka awareness program na ne kum ka jing batai sangi kirang ba slong ka ei ka bagi dei ban le ha kum kene kapor ka ba kidon kini ki kena ki bon sa ha karantin hapo kisnong ki jungi namta ki kisnong ki bodon ki kena masa karantin dena kaliang jonga kum MDC ngala ai ki jingtip syabara artli ki PEC da ka bangat ho da ki citi semarong asngo ba kum MDC kadai ke bentang ke jonga ban lum ban lang ya kinong sensar snong namar babaro kinong sensar snong ki hab apo ke jingpet jingkmi jong ka district council kena kata kedau ngalalum lalang iki ngalak ketip iki por ke balengkot dan segi bomlak ban koi meta kasni kendai prapau kendai pau nak sispa hi kirang bat snong kelai koi bat kejing keren ke jongi kelong halor ki babun kijing kham tam ke bede bat kejing le persya ya ut kene COVID-19 di kejing keren ke jongi kelong ba hadin ba nakaliang ke jonga lawan ban inspection ngalawan ban pek ban jongo ya ki quarantine center ngasem bat lap ba kidon ka tokok ne ki jingduna ha kini ki quarantine center ki jongi jadi nak kata kadau ngalum ngalang namar banga sutu ba mengakum MDC lane kinong mikmat kum MLA bat kiwai kiwai ngimdai ki expert ha ka kot kya tingidon ka health department ka bari ban pek kot kya jakum tanga sngodon kam ban lum ban lang ya baro kinong sensar snong ban yo kenja awareness kliat konsoi nakaliang jong medical officer nane ki doktor in charge da ka ba ya raplang na kaliang ko jonga ban ai ki jing pensai ka pai ba na ko mata jong ki kumno ban pensong konsa kumno ban penkre ye ki quarantine center ki isolation center ki badan hagi snong ki jongi te ka wai ka ba ngilaya kran mentah ni Mauhati namar ba ki kat kum ka jing tip pai ba hi kalong ba ngi hab ban quarantine khat sausi te hanrei habang apek ya ka order jong ka health department ko ong ba khat saus ni kemudian quarantine hang tu bat hang dadin kata pada sakhat saus ni kena ikni ka self quarantine ke ha ong ban le khat saus ni ikni isolation center hadin kata ka khat saus ni kinle self quarantine hayeng kani kan don kejing ma ka kra Tinamar kata ka discussion ka jongi ha ka jingi ya ter ka jongi matagas ni nilai ya kran ba
nang ni hi nakaliang jong doktor laong ba in ai ke direction sa borok gisnong ba kin le be arhu pras ngi nang ban penti kena ba kanom don su kono kono ke jingma namar balada ki don hiying sakhat saus ngi haying ngimte ka bor snong kamla su ban le tu kelar haying sam itu ki kena la se kim ko ngu ki le sang makia sene setai kene gede ke jingma tena kata kadau ngasu ba kadai ka por ngi bangin sim ya ka senjam ban penti kena ba kam don kono kono ke jingma haki snong gi thau go jongi haka bede bat kini gi kena ki bawan ban quarantine haki snong gi thau go jongi ki bawan nasabar jongga jela go jongi hagni go por na kaliang jonga ngasim gi kabu ban ai khublei gerpang ya boro arngut ki medical officer di doktor Silawe doktor Karkongor hangni na ga jing por go bokodor go jongki ke bakila ayengi ban pelongi ke meeting hangni ila padang sobahai ke jing terwa jonga kum MDC ban mentang ada pen krek ban lek sakawai ke PHC hangte hapo trai agni ka teo panwan te nga shim ye ka kabu nang ni ban ai ke jing sai pe ba sai sin pan ba ai ke jing telang bat senjuk rumah snong bat kirang ba snong te ka wai ka bangila ya keren bahaman tang sing ni ka dei ba nakaliang ka jonga ngala ajung mun ha boro atli ki PHC ba kini kinong kit kam kum presiden sekretari jong ki senjuk jong kirang ba snong ki bahap apo put usam jong tu ka PHC mentang ngila de ban shim ki kontak nomor ki jong ki but la ai su doctor in charge knang ba ka no ka instruction ka jing tha ka jing batai shakirang ba snong hagi snong kinye leng ba jong ki le se namar ba kan shibun na ka manta kirang ba snong ban namda ki doctor ban poi sakoi pakoi ki snong teleng ba ka jing rap jong ki ki senjuk rang ba snong hapo ki snong ki thau ki bahap apo ki area ka jong ki nangit scam kan pensuk ye ki doctor ki jong ki namar ba ki area ka di ka bahe ka OPD ki haban syang ban pek nang pang kam dai ka kam ka basuk namar kata kejing telang jong ke senjuk kirang bas nong ngai kam nong sisa kejing ram na kam dagi ni ki PLC kam dagi health center ki jongi ki badan ha ki konsumsi bat agi wei ki jaka jong ka dong ka thain ki jongi